khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Katba ka jingñiew ïa ki vote ka dang ïaid shakhmat ha ka election ban jied MLA ha ka jylla Maharashtra kaba dei mynta ka sngi, ka 23 tarik Naiwieng 2024, ka NDA ba lam khmat da ka seng BJP ka la tam da 221 ngut ki MLA na ka 288 ngut na ka jingdon ki MLA sha ka ïing dorbar thaw aiñ. Katba ka jingñiew vote ha ka election jied MLA ha jylla Jharkhand, ka kynhun India kaba la lam khmat da ka seng JMM ka dang tam da 49 ngut ki MLA na ka 81 ngut ka jingdon ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ha katei ka jylla. Haba phai ha jylla Maharashtra, ka BJP ka dang tam 126 ngut, ka seng Shiv Sena SHS ka dang ïoh 54 ngut, ka NCP ka dang ïoh 35 ngut, ka Shiv Sena UBT ka dang ïoh 20 ngut, ka Congress ka dang ïoh 19 ngut, ka NCP SP ka dang ïoh 14 ngut, AIMIM SP bad JSS ki dang ïoh mar ar ngut, bad ki kyrtong shimet ki la ïoh 14 ngut. Katba ka election MLA ha Jharkhand, ka seng JMM ka dang tam 30 ngut, bad BJP ka dang ïoh mar 27 ngut, ka Congress ka dang ïoh 14 ngut, RJD ka dang ïoh san ngut, bad ka CPI ML-L ka la ïoh ar ngut, bad hynñiew ngut kiwei de ki seng, bad ki kyrtong shimet ki dang ïasam mar uwei.